Confederation of Khasi Jaiñtia and Garo People FKJGP West Jaiñtia Hills District hak arpolai tarik unok pra arja arpusan kila lej banya Kynduh yo Myntri ketenat kokot kekia ban IT hu ya ki dorkas ki berdei bagi jaka sumar ki badan hak ke district. Kini keseng kala lej banya Kynduh yo Myntri jong ketika tenat ubak wailat miki shilla hapo ke jenglam u Presiden marhok marbo haringkat kiwei. Hak dorkas ke bagi IT hau Myntri Sorkar ubare MLA na ketika ju ke district halor ke Duna ki doktor ki nurse Kynduh ki nong tray bat ki tiar sumar haki hospital Sorkar kum ke civil Yalong MCH Jowai nartiang PHC bat kiwei. Hakani ke jingnya Kynduh ke badai hak sengi syuti kum balapan banada ke Sorkar kini ke seng kala banjur bat ke jing dawa ba ke Sorkar ke dai ban shimkhia mardor ke ba ke seng kan yai bot din. Hamtam gini ki PHC ki wa bon ki thau em ha West Jaiñtia chem chi bon ki jingduna hamtam na ki doctor ki nurse ni ki manpower kong ki mo ki staff ki ukre em chi bon ki jingduna hamtam hanar tiang de deplai chem yo na ka nadu khat artrek ubnai khat ar yong snem ar yar boso di chem ka help minister hitu porman ga madam Dr. Mezal ampren longdo di chem ka 100 bu ko jingkolar tu sngi we ka joint inspection 100 handuk ni man go sa teng 100 chibun ribu ki jing pen kon mol ne reminder jing to baga ni chuduk ki help minister le go DMHO 100 chem bi man go sa teng ni ha me 100 needs now dab jing comment wa chem wo sar o wailan mi ki chala in charge of health and family welfare department the kolar wo e ka ni ka pai bini ala ne polar bo sngi haden yo lai inspection i geni ki thawar khamtam ne ye nuruge PSC ki CSC la ne gi khamtam ha civil long bo gi no bo por no haden yo lai li pai lang bo pai usali nu ki jung duna jing to geni gi khanang wa wiu pung upun biang panto khamtam ye ko gi khia yong gi no chong chnong yong ga West Jaiñtia la ne yong Jaiñtia horo ko bi kani to bo ga jingkar pat khamtam na ka department was how chim khia kan kam yuluti kamada kular help minister ne yuluti ki kam ini seprang man skit ki gua sai so will hekni snem go wan hane snem thambe rong no bu ka tarik wa lai inspection yuluti man skit ka kam ka go kular ne sngi to bu ki jing kit bok kir beng yul khamtam kamada kular yuluti yo ka met chai ki view chup chur ukre ini kam kamada pambai le ne di kular ne sngi to yuluti yo chim khia ka no ro department ni kam khnang wa yo lai unu go jingje sau si ma bonsin ke jing fail yong ga geni ga health department ke CSC le ke PSC u hepor wa to rap ye dinong FGC tom hare de jing slam yong ki le ding duna bru yong ki ye der go po he de por wa rap he por biang bonsin po jingje sau si karu kam te ine ga ling FKJGP bo ga jing kerpat wa sa ba chim kia khamtam na lingu minister jing to jing kularang kine sa ba chimkhia ni khang wa yo man ka kam go job le ne go ula unu jing je sa si hrin Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma la ne ka rukom shet yaki bale hi bana kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam da ki mar bam modon ka sharp plus F manta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya